Nga ngeit phi la ju ïohsngew bha ïa kane ka dkhot na ka por sha ka por, bun kiba la ïalap na kane ka bynta. Nga ngeit phi la ïohsngew ruh shibun bad shibun sien ruh na kane ka dkhot. Ki jingrwai ruh la thaw ha kane ka dkhot, ki jingïalap ruh la ïalap na kane ka dkhot. Bad nga ngeit don shibun na pdeng jong phi ruh phi la lah lyndet ïa kane ka dkhot. Ba kata ka long na u Mathaios ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 28. To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ki jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Kata ka long ka kyntien ïa kaba u Jisu u kren, u ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Hynrei kane ka dkhot kam kut tang hangne. Ka dkhot kaba 28 kam kut tang hangne, hynrei ka continue, ka ïai bteng pat ha ka dkhot kaba 29 bad kaba 30, ba phin ïohi ïa ka dur kaba shai kumno ba u Trai un pynjem ïa kita ki jingkit ki jong phi. Hynrei shuwa ba ngin ïakren ïa kata, nga da sngewbang, nga da sngewnguh shisha ïa u Blei ruh ban ïohi pat ïa phi sa shisien ha ki ïing ki jong phi, bad ban ïohi ïa phi ha u mynsiem, ba u Blei u kyrkhu ïa phi, bad u Blei u ïohi ïa ka jingthrang, ïa ka dohnud ka jong phi. Bad kumba u keirang u thrang ïa ki wah um, kumta nga ïohi ba ka mynsiem jong phi ka thrang ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong u Blei. Bad u Blei un kyrkhu ïa phi, ba u Blei shisha un da pynsleh ïa phi namar phi thrang ïa ka ktien. Kumba u keirang u thrang ki wah um, kumta phi thrang. Bad shisien ba phi thrang, u Trai un pyndap ïa kata ka jingthrang ka jong phi. Un ai kata ka um kaba phin dih, ba phin tngen. Bad da shisha phi thrang phi sliang, phin ïoh shisha na u Trai ïa kata ka um, ym kumba ka pyrthei ka ai. Ym dei ka um jong ka pyrthei, hynrei ka um ka jong u Mynsiem Bakhuid ïa ka jingim ka jong phi. Bad nga ngeit u Trai un nang kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Nga ai khublei ïa phi kiba la ju peit na ka por sha ka por. Bad nga ai khublei ïa phi ruh kiba dang shu sdang ban peit. Bad lada phi dang shu sdang subscribe ïa kane ka channel khnang ba phin ïoh ïa ka khubor man la ka sngi. Sngewbha ban sam lem ïa kane ka khubor, la phi la ïoh jingkyrkhu ïalade, sam lem ïa kane ka khubor sha kiwei, ba kiwei ruh kin ïoh ïa ka jingkyrkhu lang. Te kane ka por ngin ïa bteng ïa kane ka jinghikai. U Jisu u ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Kam kut tang uta u ong ngan pynjem, hynrei ban ïoh ïa ka jingjahthait pat, phi donkam, ym dei tang ban shu bret ïa kata ka jingkit ha u Trai, hynrei phin shim pat ïa ka jingkit ka jong u Trai ha lade. Phi bret ïa ka jong phi ha u Trai, phi hap shim ïa ka jong u Trai pat ha lade. Kaei kata? Ba u Jisu u ong, to shim ïa ka lyngkor jong nga ha phi. U Trai u ong, to shim ïa ka lyngkor ka jong nga. Phi bret ïa ka lyngkor ka jong phi ha u, phi hap ban shim pat ïa ka jong u ha phi. Ka mut shisien ba phi bret, kam long ïa phi ba phin pynthylli ïa lade, phi hap ban shim da kata ka jong u Trai pat ïa kaba phi hap ban kit ha lade. To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Ka jingkit ka jong phi ka dei kaba khia. Phi bret ha u Trai, phi shim pat ïa kata ka jingkit ka jong u Trai ha ka tyrpeng ka jong phi ïa kaba phi phin kit pat. Kaei kata? Ka jingkit kaba phi bret ha u Trai ka dei ka jingkit jong ka pop. Phi kit ïa kata ka jingkit jong kata kaba kynja doh, kaba ban khia ïa phi, kaba teh, kaba khum ïa phi, kaba pynjynjar ïa phi, kaba pynsohsat ïa phi, ka khia palat. Ba kane ka pop ka khia bad ka nang ban khia ïa phi. U Trai u ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait, phi la thait shisha ban ïaleh da lade. Phi la thait shisha ban ïaksaid. Don na pdeng jong phi, nga i phi don na pdeng jong phi, phi la thait shisha. Kajuh shi kajuh. Phi la mut ban ïeh noh te, hynrei phi kum leh shi kum leh, lada ka dei ka pop kaba phi la ngiah ban leh, hynrei phi kum leh shi leh. Lada ka dei ha ka bam ka dih ne ha kata ki habits ki jong phi kiba, ki bad habits kaba phi don, ka ktien sih, ktien sang, lane ka thok ka shukor, ne ha kaba kum kita, phim kwah shuh ka jingshisha. Hynrei phi la thait te, hynrei phim lait te na kata kajuh shi kajuh. Te da u Trai u ong, wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Phi la thait lehse ban sneng ïa u khun jong phi. Phi la thait lehse ban kren ïa u tnga jong phi. Lane phi la thait ruh ban pyni kane ka tnga ka jong phi, kam sngewthuh. Phi la thait. Phi la thait ban im ruh teng teng namar la bun palat ka jingkit kaba khia. Phi la sngewthait, phi ong ka bha ïa nga ba ngan ïap noh, phi la thait shisha. U Trai u invite ïa phi, u ong, wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Ngan pynjem ïa phi. Tang ba haba phi wan ban bret ïa ka jong phi, phi hap ban shim ïa ka jong u Trai. U Trai u ong, to shim ïa ka lyngkor jong nga ha phi, to hikai ruh na nga, namar nga uba lui lui bad uba rit ruh ha ka dohnud. Te phin shem kaba jahthait ha ki mynsiem jong phi. U ong, to shim ïa ka lyngkor jong nga ha phi, Bad u ong to hikai ruh na nga, u ong learn from me. To ïoh ïa ka jinghikai na nga. Namar nga nga long uba lui lui bad uba rit ruh ha ka dohnud. Te dei hangta haba phi shim ïa kane ka lyngkor ka jong U Trai pat, ka dei kata ka phi hap ban sngewthuh ïa kaei kaba U Trai u long. Phi hap ban ïoh jinghikai pat na U Trai ba U Trai u long uba kumno. U Trai u long uba lui lui bad U Trai u long uba rit ha ka dohnud. Kaba mut haba phi wan ha U Trai, phi shim ïa kata ka jinglong ka jong U Trai, kata ka jinglong lui lui ka jong u. Phi shim ïa kata ka jingpynrit ka jong u, phi kit noh ha lade ïa kata kein. Phi hap ban long lui lui kum ki khynnah kiba shu ngeit beit ïa kaei kaba U Trai u long, ïa kaei kaba U Trai u kren, ïa kaei kaba U Trai u lah ban leh ha ka jingim ka jong phi. Phi hap ban lui lui ïa kata. Ba ka Baibl ka ong kumta ruh, ba lada phi la pdiang ïa U Trai, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, lada ngi pule ha kane ka por na ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong ba 16, kane ka dkhot ba 19 ka ong kumne. Namar ïa ka jingkohnguh jong phi la bna sha ki briew baroh. Nga sngewkmen namar kata shaphang jong phi, hynrei nga kwah ba phin long kiba stad shisha shaphang kaba bha, bad kiba lui lui shaphang kaba sniew. Kiba stad shisha shaphang kaba bha, bad kiba lui lui shaphang kaba sniew. Phi hap long ki briew kiba stad shaphang kaba bha. Phin tip noh ïa kaei kaba bha, bad phin long kiba lui lui ïa kata kaba sniew. Be innocent of evil. Ka mut shisien kaba phi la pdiang pat ïa U Trai ka jingim ka jong phi, hikai na u, U Jisu u long uba lui lui. Te U Trai u ong lada phim long kum kine ki khynnah, lada ngim don ïa kata ka mynsiem kum kita ki khynnah ban shu long lui lui. Lada ngi la don palat ki jingpyrkhat em, lada ngi ïaid da kata ka logic ka jong ngi, lada ngi ïaid da kata ka science ne da kata ka psycho ka jong ngi, lada ngi ïaid da kata ka jingpule lane da kata ka jinghikai jong no re jong no em, phin ym lah da lei lei ruh ban ïoh ïa kata kaba jahthait ho. Te daw long lui lui, shu ngeit beit, pdiang beit U Jisu, pdiang ïa u. Namar dei tang ma u uba lah ban leh ïa kata ka jingim jong phi. U Jisu u ong, ïa ka jingsuk jong nga nga ai te ha phi, ka jingsuk jong nga nga ïeh noh ha phi. Ym kumba ka pyrthei ka ai, nga ai ma nga, shim ïa kata. Bad U Trai u long uba lui lui. U long uba lui lui shaphang kaba sniew, U Trai um tip ïa ei ruh em shaphang ka pop. Bad naduh mynta ka sngi em, lada phi la bret ïa ka jong phi ha U Trai, pdiang ïa kata ka jong U Trai ha phi. Long ma phi kein ki briew kiba lui lui. Ba phin ym leh pop shuh naduh mynta. Kiba ngeit ha U Trai naduh ka dohnud. Kiba shisur, kiba shida beit. Kiba phin ym pyrkhat tad arsien. Kiba ban shu ngeit beit ha U Trai. Bad kiba ym artatien ïa kaei kaei ruh. Bad phin long ruh kita kiba rit kein ha ka dohnud. Kiba pynrit ïa lade ha ka khmat jong U Blei. Ma U Trai u ong ïa kata. Ka Baibl ka kren ïa kata. Ong te phin pynrit ïa lade hapoh ka kti kaba khraw bor ka jong U Blei. Te un pynkhraw ïa phi ha ka ïa kaba bit ka jong u. 1 Petros 5 bad dkhot ba 6 ka kren ïa kata. Pynrit. U Blei un ai ka jingaiei kaba kham bun ïa no, ïa kita kiba pynrit. Shim ïa kata ka jong U Trai ha lade. Learn na U Trai, hikai na u, ïoh ïa ka jinghikai ïa kaei ba U Jisu u long. Long ba lui lui kum U Jisu. Bad long uta uba sngewrit ruh kum U Jisu. Uba kohnguh beit ïa la u jong U Kpa. Uba ïaid da ka ktien ka jong U Kpa. Uba kohnguh. Uba pynrit. Te dei hangta phin shem ïa kaba jahthait ha ka jingim ka jong phi. Namar U Trai u ong hangne, naba ka lyngkor jong nga ka long kaba jem. Bad ka jingkit jong nga kaba sting. Ka lyngkor jong nga ka long kaba jem, bad ka jingkit jong nga ka long kaba sting. Ka mut kumno? U ong shakri ïa nga. Ka lyngkor jong nga ka long kaba jem. La phi shakri U Trai em kam ju dei kaba eh. Te daw, haba ngi shakri U Blei ngim ju thait. Haba ngi shakri U Trai ngi shu bang. Man la ka sngi namar balei ba ka lyngkor jong u em kam dei kaba khia. Phin shakri U Blei em kam dei kaba khia te. Lada phi la ïoh shisha ïa kata ka jinglaitluid na kata ka jingban khia jong ka pop em. Bad lada phi la ïoh shisha ïa ka character ka jong U Jisu. Lada phi la ïoh shisha ïa kata ka jinglong ka jong U Trai, ka jinglong lui lui, bad kata ka jinglong pynrit ka jong u em. Lada phi la ïoh ïa kata em, phin da phi shakri sha U Trai em, kata ka lyngkor ka jong U Trai ka dei beit kaba jem, bad kata ka jingkit kaba sting. Phin ym thait lano lano ruh ban shakri U Blei, phin ym thait lano lano ruh ban im na ka bynta jong U Trai. Te dei hangta em, lada phi la ïoh shisha ïa kata. Ka lyngkor ka jong U Trai ka long kaba jem, ka jingkit ka long kaba sting. Shim ïa ka lyngkor ka jong U Trai ka jingim ka jong phi. Shim ïa kata ka jingkit ka jong u ka jingim jong phi. Kit, bah ïa ka lyngkor. Bah ïa ka diengphna ka jong U Trai man la ka sngi. Ym dei shuh ma phi ba im, ai ba U Trai un im hapoh jong phi. Bad ka dei kata, pdiang, shim ïa kane ka jingkit. Namar ka long shisha kaba sting. Phin shakri U Trai kam ju don ka jingban khia. Kumba ngi don ha ka Potnet, kane ka ministry ka jong ngi, ngi tip ïa kane kawei ba kane ka dei ka jong U Trai. Te ngim ju shim burden ban ong ban ngin khuslai ïa kata, kumno ba ngin leh, kaei ba ngin thied, kaei ba ngin pet, lane kaei ba ngin siew ruh ngim ju khuslai. Namar ba ka dei ka jong U Trai. Nga sngewsting shisha haba ngi shakri U Blei, em, ka sngewsting. Te dei hangta phi don ïa U Mynsiem jong U Blei, phi don shisha ïa ka lyngkor jong U Trai, phin long kum U Jisu uba kloi ban sngap. Phin long kum U Jisu, phi kloi ban duwai ïa kiwei. Ïa ka phin ai jingsyllok ïa kiwei, phin ai wat ïa ka jinghikai, ba phin ai ïa ka jingïalap, ïa ka jingpynsngewthuh ïa kiwei. Ba phin ym thait ruh lano lano. Nga ngeit Trai un pynshait bor ïa phi naduh mynta ka sngi. Phi bret ïa ka pop jong phi, pdiang noh ïa ka hok. Ym dei tang ba shu bret, la biang, la kut, phi laitluid, phin phet kat shaba mon, phin long briew ba ïaid bad ba ka pyrthei kan wan biang ka pyrthei ha phi, ho. Te dei hangta wat ai ba phin long ki briew kiba thylli. Phi la bret ïa kane ka jong phi, pyndap noh pat da ka jong U Trai. Nga ngeit Trai u kyrkhu ïa phi ïa kane ka sngi mynta. Nga ngeit phi sngewthuh ïa kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka hikai. Bret ïa ka jong phi, shim ïa ka jong U Trai, sdang ban shakri noh ïa U Trai. Ai ba phin don ïa ka character ka jong U Jisu ha ka jingim ka jong phi. U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi mynta. Ngin ïa duwai kane ka por ba nga ngeit U Trai un da leh ki kam ba ha ka jingim jong phi. Nga sngewdon napdeng jong phi ha kane ka por, phi don ïa kata ka jingkit kaba khia, ïa kaba ka pop ka la ban khia shisha ka jingim ka jong phi. Ka pop ka pynsngewsih ïa phi. Ka pop ka pynkthang ïa phi. Ka pop ka pynpang ïa phi. Teng teng phim kwah ban im shuh. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, bret ïa kata ha U Trai. Shim noh ïa kata. Learn na U Trai. Shim ïa ka jinglong ka jong U Trai. Ïa ka jinglong lui lui ban shu ngeit beit, ban shu pdiang beit. Pdiang ruh ïa kata ba phin shu long kum U Jisu ba pynrit beit. Phin ïohi ka jingaiei ka jong U Blei ka jingim jong phi. Sdang ruh ban shakri noh ïa U Blei naduh mynta. Sdang. Shim ïa ka lyngkor ka jong U Blei. Pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Pynlut por ka jingduwai. Pyrkhat shaphang kiei kiei kiba khraw ba U Blei u la leh ha ka jingim jong phi. Pyrkhat ïa ka jingïeit ka jong U Trai. Pyrkhat ïa kiei kiei kiba bha kaba U Blei u la leh ha ka jingim jong phi. Ba kiei kiei ba un sa leh, pyrkhat lypa ïa kita. Tip ïa ka jingkular ka jong U Blei. Tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei ka lyngkor, ka dei kata ka jingkit, ka dei kaba sting. Ïalap ïa ka gospel. Jop mynsiem man la ka sngi. Kata ka dei kaba U Trai u ai ïa phi. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta, ngin ïa duwai. Trai, ha kane ka por nga sngewnguh ïa me ko Trai. Me ong ko Kynrad ha ka ktien ka jong me, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Trai, ba kine ki khun ko Trai kiba khia ka jingkit kin wan ha kane ka sngi kin bret. Kong, bret noh ïa ka jingkit ka jong phi. Ka jingkit ka jong phi shisha ka pynïam ïa phi, ka pynjaw ummat ïa phi, ka pynkthang ïa phi, ka pynjynjar ïa phi, ka pynsohsat ïa phi. Bret noh ha U Trai. Bret noh ba ïa ka jingkit ka jong phi baroh ha U Trai. Bret noh ïa ka pop ka jong phi. Bret noh ïa kata ka jingkit kaba phi kit baroh shi katta. Bret ha U Trai. Namar U Trai un pynjem ïa kata ka jingkit ka jong phi ha kane ka sngi. Nga sngew ba U Trai u shu ap ïa kmang lano ban don mano mano ki ban bret noh. Bad lada phi la bret ha kane ka sngi, U Trai u shim ïa kata. Bad un pynjem ïa kata ka jingkit ka jong phi naduh mynta ka sngi. Phin long ki briew kiba laitluid da shisha na kata ka jingkit jong ka pop. Phi wan sha ka jingkylla mut, nga ngeit U Trai un ai pat ïa phi, shim ïa kata ka jinglong ka jong U Trai. Phin pdiang ïa ka jinglong ka jong U Jisu ha ka jingim ka jong phi. Phin long ki briew kiba lui lui naduh mynta ka sngi shaphang ka pop. Ba phin ym tip shuh ei ei shaphang ka pop. Ba phin ym tip shuh ei ei shaphang kane ka pyrthei. Ba phin long lui lui kumba U Jisu u long uba lui lui. Phin long kiba bha ha kata kaban leh bha shisha. Phin long kiba stad ïa kaba phin leh bha. Ba kata ka jingleh bha ka pynsngewbha ïa U Trai. Ba naduh mynta ka sngi phin long kita ki briew kiba pynrit. Trai, men pynrit ko Trai. Nga sngew kane ka por phi sarong te. Bret noh ïa ka jingsarong ka jong phi. Ba ka jingsarong ka wanrah tang ka jingpynjot. Ka jinglehmeng ka wanrah tang ka jingpynkyllon. Bret noh kita ki pride ki jong phi baroh khoit. Bret noh jingsngewniam, bret noh ki jingsngewbriew, bret noh ka burom briew baroh, bret noh syndon. Pdiang ïa kata na U Trai. Pdiang ba phin pynrit beit ïa U Trai. Ki briew kiba pynrit ha U Trai ki ïoh pdiang ïa ka jingisynei. Ki briew kiba pynrit ïa lade ha U Trai ki ïoh pdiang ïa ka jingaiei. Ki ïoh pdiang ïa ka jingpynim. Naduh mynta ka sngi phin ïoh jingpynim, phin ïoh ïa ka jingaiei ka jong U Blei. U Blei u mon shisha ban leh isynei ïa phi. Ba nga duwai, nga kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Ba naduh mynta phin kit noh ïa kane ka lyngkor ka jong U Trai. Phin sdang ban shakri bha noh ïa U Blei. Phin shim ïa kane ka jingkit ruh namar ka long kaba sting. Phin shakri U Blei kamjuh khiah lano lano. U Trai un ai phi ka bor naduh mynta ka sngi ba phin im na ka bynta jong u. Kumba u Paul u ong, ïa nga ban im ka long U Khrist, ban ïap ka long jingmyntoi. Naduh mynta ka sngi phin im na ka bynta uta uba la ïap na ka bynta jong phi. Bad naduh mynta ka sngi phin im na ka bynta U Jisu Khrist uba la mihpat ruh na ka bynta jong phi. Bad ïa phi ban ïap ka long ka jingmyntoi. Haleluya. Nga duwai, nga kyrkhu, nga bless ko Trai, nga sngewnguh ha kane ka por, nga ïohi ba kata ki jingkit kiba khia jong phi baroh ki la um noh, ki la sting kdar. Kita ki jingkit ba phi la ïoh ka jinglaitluid mynta ka sngi, ïa kaba phin pdiang pat ïa ka lyngkor bad ïa kata ka jingkit na U Trai. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi mynta ka sngi, phin da long kiba seisoh, kiba kharoi, kiba manbha ha la ka sngi na ka bynta ka burom ka jong U Jisu. Haleluya. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng Jisu. Amen. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi ho. Un nang pyndonkam ruh ïa phi naduh mynta ka sngi. Shim ïa ka ktien ka jong U Blei, ba lada phim pat sngewthuh ba ïa ka ktien ka jong U Blei ruh, phi lah ban wan sha kane ka jaka. Ngi don hangne ban ïa kren bad phi, ban ïa syllok bad phi. Naduh sngi Ba Ar haduh sngi Saitjaiñ, naduh ka por 11 baje haduh ka por 4 baje janmiet. Wan, ngi don hangne. Kiwei ki pastors ruh ki don, ïa kaba phin ïoh ïa ka jingïasyllok bad ïa kaba phin nang ïoh shuh shuh ïa ka jinghikai na ka ktien jong U Blei. Ba ngi da khot sngewbha ïa phi, ngi da sngew ïeit shisha ruh ïa phi, lada phi lah ban wan ha ka sngi Balang bad ha ka sngi U Blei. Ngi don ki healing service ha ka por 5 baje janmiet. Phi lah ban wan shane sha Nongthymmai. Ngi don hangne ïa kaba ngi ïoh ban ïa shakri lang bad phi kum ka ministry. U Blei un kyrkhu ïa phi, bad lada phi dei ki khynnah samla, phi lah ban wan ruh ka sngi Saitjaiñ ha ka por 5 baje janmiet. Lada phi dei ki samla, phi lah ban wan baroh shi taïew, phi lah ban wan naduh sngi Balang, sngi Saitjaiñ, sngi U Blei ha kane ka jaka ïa kaba ngi ïoh ban ïa shakri lang ïa U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem pat ha kine ki jingïaseng bad kumjuh ruh ha ka jingduwai bad ha ka jingïasyllok. U Trai un kyrkhu ïa phi, khublei shibun eh. Amen.